Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha kine ki phew snem ba la leit noh, ba da ki phew ngut ki MLA kin ïashim bynta ha ka jingïatai ïathir halor ka mang tyngka haduh ba ka dorbar mynta ka la neh haduh 9 kynta tam, kaba la sdang naduh ka por 10 baje mynstep haduh 7 la lah da miet. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la pynpaw ka jingsngewkmen ba ki MLA ki ïashim bynta shitrhem ha kane ka jingïatai. U la ong ba un ym lah ban jubab lut ïa kawei pa kawei ka mat ba ki MLA ki wanrah, namar ba lada jubab lut hap khreh sa ka ja miet bad wat ka sha step. Kumta u la kyrpad ba kin shah ba un jubab kyllum katba lah ïa ki mat bad ki jingai jingmut ba ki la wanrah. At one reply, I had tried to reply to every concern of every MLA because I thought that would have been appropriate to do. And sir, you remember that took me 3 hours and 45 minutes to reply. And that time there were about 23 members who participated. Today there are 32. 35. So therefore, sir, if I were to reply to all, sir, we may require dinner and even breakfast, most likely, sir. So therefore, through you, sir, I would like to inform the honorable MLAs that I will not go into the individual concerns. They have all been noted. Some suggestions are excellent suggestions, sir. And I have already, in fact, taken note and sent messages to my team that we should immediately move on those proposals. And as I said, I won't have time to get into all of it. But Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.